Katba ki riewngeit Hindu ki dang leh niam ha Shiv Temple kaba don ha Mahadev Khola, la ong ba kynhun ki riew runar mynta ka sngi ka 24 tarik Naitung ki la wan rung ha kane ka temple bad la shu shoh naphang ïa ki riewngeit kynthup ïa ki nongshong dukan hajan kane ka jaka mane blei. Kane ka la jia ha ka por ka 2 baje eiei bad ki pulit mynta ki dang ïatohkit ïa kane ka jingjia bad dang shong bishar ïa ki video ba la ring lyngba ki CCTV ban lah pynithuh ïa kine ki runar. La kynnoh ruh ba kine ki runar ki la knieh bad shoh ïa ki riewngeit kynthei ha kaba bun ngut ki la mynsaw bad hadien kane ka kam thombor kine ki runar ki la phet krah na kane ka jaka bad ki bor pynïaid jong kane ka jaka mane bdei ki la pyntip marmar sha ki pulit ba kin wan tohkit. Haba kren bad ki bor pynïaid ka temple ki la pyntip ruh ba kum kine ki kam thombor ha kane ka jaka mane blei ka dei kaba la jia la bun sien. Ki pulit ki la hiar sha katei ka jaka ba kynthup ïa u SP City Bah Vivek Syiem bad la register case halor kane ka jingjia bad ka jingtohkit ka la ïaid shakhmat ban ithuh ïa ki briew ba don kti bad ban leit kem ruh ïa ki bad ki bor pulit ki la pynjur ka jingpahara ha katei ka jaka hadien kane ka jingjia. वहीं से स्लो कर दीजिए। Play. Yeah, you can play now. हाँ, ये। Suicide करने के। इधर कभी भी दिखाएगा। After 5 years. We try to make them understand, but no. They still there? No. Yeah, they still here. No. Old age. Yeah. Okay, young to very fine. Old woman. The main is the blue one, na? Yes, yes, yes. Blue and black. Black one also. Black one is Black one also. Black one is main culprit. How many of them? Two only. Here five. Five, five, five. Here five and the back side they are 10. हाँ, वहाँ बैठे थे आदमी को। तो ठीक है अभी। हाँ, ये थोड़ा आगे जाएंगे। और थोड़ा। इस समय आप लोग सब वहाँ बैठा। इस समय हम लोग सब वहाँ 12:46, 46, 42 में अभी। ज़्यादा का तुम दुकान ज़्यादा फॉरवर्ड कर रहा है। ज़्यादा हो जाएगा। कितना है वो अभी? 40? ये ब्लू वाला भी दिखाइए, वो ब्लैक वाला, वो ये मेन था, ये ब्लैक वाला। ये तो मंदिर का आदमी है, हाँ। ब्लू वाला। ये ब्लैक वाला जो था ना, ये मेन था। हाँ, ये ब्लैक वाला, हाँ। मंदिर में घुस गया ना ये लोग? हाँ, पूरा अंदर, इधर से पूरा गेट से घुस गया था अंदर में, पूरे लेडीज लोग को धमका रहा था। ये ब्लैक वाला मेन था। ये ब्लैक वाला ना? ये। ये जो बाहर में खड़ा। हाँ, ये जो, जिससे जो ब्लू वाला टी शर्ट बात कर रहा है ना? हाँ, ये, हाँ, ये मेन था, ये। ये, हाँ, वो। This one and this one. This guy, he started problem. ये हमको बोला वीडियो मत बनाओ। This one. ये मेन है, ये। हाँ, ये मेन है, ये main. Second, this one. तीन, छह जने। फिर आया था इन लोग। इधर में तो खाली इतना था, बाकी इधर में था। देखिए, ऐसा आदमी लोग को सीधा अरेस्ट करना चाहिए, नहीं करने से और पब्लिक को बहुत परेशान करेगा। इन लोग पहले से ही बहुत पब्लिक लोग को परेशान करके रखा हुआ है। ऐसा लोग को फ्री नहीं छोड़ना है और इन लोग का भी पेनल्टी देना पड़ेगा। मेरा मम्मी को बहुत जोर से लगा है, पेनल्टी लगेगा इन लोग को। आप लोग एफआईआर कर रहे हैं? हम लोग एफआईआर कर रहे हैं। पैसा 20,000 रुपया लेके गए उन लोग।